kublai ba te một bên kali pi sngau gum no ba pi lawan ban pendap ya la ka jong kamram ma ni ski ba mentah ban ai la ka jong kebut te asong so komen namar ngi kum kitang song ni pendap hok hi kamram ngai kan ni ka rukom thap i kan ni kebut hak ni ka MP mentang i ke kami pher ni namar ki bri pi rosh bhat berkat kai na du na ulai lek khwai na dang step ulai wan phai wut ulai wan thap wut na step nang ni ulai khwai biang i ki pher kan tang i ke jingkit kli sha jong kita kinong song dong jalan i ke kli sha kan kajingwan jong ni kalong ba ngan kersan ya ki briu ki ba biang ka ban kit ya jingkit ka ba khia jong ni ka ri ba ka jai ban riu ka jong ni ye wala la temen ru ngan wan pa hi ba ngan pendep hok ka jong ka kamram te kublai sibun me pat ka wei ka jing yu i pi ka jing pher jong ka ni election ba mentah bat ki wei bala dap kani ka senam ka pamantad dengan DOI ka jing pher ki babon mensua kani ka election MP kalong ka kenja ki nong yalap election ki candidate ki bani yang ru kim ju da be than ko ba be mentah dena takadaw imat kali ka ba kamper ba persai lu ka nang kanang yat kanang yat saprang hati liang ka jing ngau thu ko yang ka jing tip de kumta ya kata kan ka ba ngin don kam ba ngin yo i nong mi khmat ki ba kit sisa ya ka ri ba ka jan ban riu ko jongi ka balanang i kum ba kala nang jot ka banang yat ki sni ba ki po kublai sibun mai nam tak por jong pi te ka ke jing community jong pi ba ba dei begini kan da ki ba job nang ne ba kin lech te superman ke jing community jong pi na ki jing community jong i takalong ba kat kum ki kular ka ba ki la kular haswa bikin yele ni ka election ki ba ki la kular ki dei ban pendep hok ya kita ki kular ba ki la kular khama jong i ba namar nak bentak ri ba ka beliau ki isu ki don kam ba te kumta kita ban pendap hok ki isu bagi kilaklai hakmat jungi ba te tangkatai kan ski yang dokumen sian mangala pelat ke sengiru ban mau ban akses ya kata karat jonga kata demokrasi rat jonga bat ngesungun siaru ba mah yo kan ka hok ban mau ban penkam hok ban pelat hok ban le hok ya kan mo bagi di ban le te ka ke jing yu i jong pi ka jing pher ha bai dei jong ani ke election ka ba mentah bat ki por ki bala dam ka jing pher ta ngai ka don sibun ba mensua bun ki breu khamtam kinong kendong kitemen ki kro kiu kim pada tip hare ka spang kata ke MP spang ke kata election MP tang ta bun ge bun ne ki breu kim ke da khambe ru ni kam election hendai mentah pat ka jing kala kalawan ba ki breu ki la sai ki la kham tip ki la kham ma ki la kham sutu spang election na nadu bawan udah upra te mentaru ka jingkla kalong bagi bro berkhat lawan nong ma ban bot yak taka bot jongki mo tanang kumta terdan hi te ka jing community jong pi pat ha bai dei begini MP ki ban salong ba ki ban lech parliament ke jing community jong pi na ki ka jing community jong ate kalong ma kilino candidate ba job pro tama kidi ban bat i kentien ke bakil aklai ke maki kular dongki ki bakil aklan kidi ban le iti kam ma ko bakil aklan subu menta ki aklan bona gini kam bikin le kumta kin le umta ndai ni hadin di job kim dan ka hak ma bandi paj ba la ne ban ma ban le na shu iseng la ne ban le ni stai kidi ban pun kam hak kidi ban bat i kentien ko bakil aklan ma di ban le kata ke de jing sngo jonga bat ke mangka bat ke jing kerman jonga kublai sibun ba kata atau kublai sibun ni ta senong jong kari India hi tengah dap dak jik dokumen bangla dap ban benda ya jong kamram ban thap ya ka vot wa dak dong makana tang ka weru undai natep bakadan ka jing songkya do kata-kata na benda kinong penyat kinong mi khamat jong kari ke jong hi te kham tam ek ani ka dikasian ban kong jonga ngai kham bangin yo yu nong penyat yu ba biang hi na mata kari ke jong hi te ka pat ka jing community jong pi nam ta kini ki MP ki ba ki pat ba kan sajiat bat ki ban sa job ki ban salit ban mi khmat sa dei parliament
kawai hi ka ngi kwa yu nong mi kman uba dan ke jing nang start ka biang khnang ba un la ban penya ya ka ri ke jingi kat kum ka an ka kendon ka bala bu i ri India bengin yo ban pendok kam hok kam tam ngi lai i bun sien mata ngi bon ka ri jingi ka bon ki an ki kendon rai ka jing pendok kam hok ha ka kam ta ni tang pum ta hi ngi skamba ke ba ngi bo ngi yo ya ka hok Atau kublai sibun. ta